Arngut ki sister Katholik naka ACC Sisters of Mary Immaculate ASMI kila syakam hadur railway station ha Chhattisgarh ha kasisa jan akun retrek Julai arajar busan rangkat bad way usamla kat ba kitang senran lang ya laingut ki kentei ki badon hap deng kerta ka ba khat phra bar khat khandai snem na Narayanpur district la pengat yaki haki kendon jong ka human trafficking bar ka jing pengkalaniam katkum ka ain Bharatiya Nyaya Sanhita BNS bar ka Chhattisgarh Religious Freedom Act khandai span rebupra Usukman Mandavi ubasyong basa Narayanpur harangkat ke arngut ke sister Katholik ka Pretty Mary bat ka Vandana Francis kidai ke arngut ke sister ke bawan na Kerala Katkum ka jing itu jong Father Sebastian Pumatam Wisar General jong Raipur Archdiocese kidai ke sister kidai ke balai sendan ya kidai ke arngut kidai samla banbu yaki haki konven ke baha agra na kabanta ke kamyeng kamsem yakine ki kenthai la terwa kam kum kinong yarap haka kamshet jingshet barka tulop ka baha padang prahajar hadu shipho hajar shibnai kidon ya ki sithi jing manjur na kimi ki pa jongki pat baro kila palat ya ka khat pras nam karta ulai thu haka TNM katai ke jingjia kala sedang ban thai hadin ba unong pe tiket rel ula kli jingkeli ya katai ka kan hun haka platform ki khna kan thai bar way usin rang kila rung haka platform haka ba ki sister kidon unong pe tiket ula kali shipang ki tiket jongki bar kila ong ba kidon laki ya ki tiket jongki haki sister kham hadin unong pe tiket ula pentip syakir khot jongka bajrang dal ba marjan ki bala poi bun ngutang hapo kartu kan minit la ong Father Pumatam ki pulir rel kila kem ya kitai ki sister ya utoi usin rang bad ya kila ngut ki kithai ki khot ka bajrang dal kila pelong ya kijing ya ki hathanat da ka ba penbor ya ki officer bakin register ya ka first information report FIR bar hadin nang tal apan kan riak no ya ki kenthai sya ki jakari khunswet pala penyai da ka sarkar kat ba ya ki sister bat ya utoi usin rang laset hapo judicial custody hadu ka praterik unailar ka sister Asha Paul kanun na ka Congregation of Holy Family hadali kala kano ba omsyam la Shah ya kinu kinong mikmat jong ka Balang ban ya kendu ya kitei ki sister ki bala Shah kem ngidon ka daw ban ngeit bala penbor ya ki samla kan thei ban penkala ya ki jingkren jongki laya tu bala penbor ya ki ban kam bala shim ya ki persya ya kamon jongki kala ong ngidon ya baro ki sakhi ki phom jing manjur na kikmi ki pa ka jing itu bar ki kot kisla ki ba pensisha ba omsyam la don kanu ka jing penbor ni jing penkalaniam laban rap yang ka sister Asha Paul na kaliang jong ki pulit kila pengat haki kendon ain shispa sapulai jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita human trafficking bar ka kendon sau jong ka Chhattisgarh Religious Freedom Act khar khandai span ribu pra kit khot jong ka jait penriu Kristen kila penrem jur ya kitei ki jing Shah kem da ka baong ba ka dei ka benta jong ka jing Shah pendik bar ka jing Kynnoh Lamler ka bala nangkiu da ki kan hon right wing jong kinong thombor Kristen lakem ya ki lingdo halor ki jing Kynnoh ba shuthok ne ki jing Kynnoh ba Lamler kane ka dei sa ka weipat ka nuksa laong uwei ulingdo niam na ka tega thany ba khlem pen pau kerteng ula kono shishu ya ka rukom yele persya Kristen ka ban nangkiu ha Chhattisgarh bat Madhya Pradesh ka jing Shah thombor jong ki pajba ki mukot duma jong ki pulit bar ki jing Shah thombor ha ki Jakarta ikam bala penyai da ki Balang kila nang jurbha ka jing ngap jar ne ka jing edon bentalang jong ki sarkar jela bala yalam da ka BJP kala nang penslur ya kum kini ki kenhun ula ong u General Secretary ka AICC u KC Venugopal ula tho sya menteri kampo ing jong ka sarkar pedeng bat sya menteri rang ba ka Chhattisgarh bandawa banle da ka bating kalong ka ba persngu si jor ba ki ba kam yala de kum kinong payan kila ban penmi ya ka jing ya kan an ha ka imlang salang bat ban keno klem nong rim ya ka jing kalaniam bat ka jing khayi bru klem kano rim jong ka an wat apdeng ki kot kisla ki basyai bat ka jing menjur jong kikmi ki pa ki bor sen syar ki legit ban set ya ki sister bat ya wei bru hap hatok laya thu ba ka ne ka dei ka jing pen bor jong ka san himasima bat ki riu san perthai ban thombor ya ka hok jong ki jai pen riu rit pai ula ong ha ka sithi jong u kat kum ka jing tip bala lum da ka United Christian Forum UCF ki jing ja bala pentip
kibaya day bat kijing pendik bat thombor ya ki Kristen kila kiu na ka shispa ar punyo tuli kijing jia haus nam arjar khatsau sya ka praspa lai pusau tuli haus nam arjar pusau ba penpau ya ka kiba kaba kiba bun ki yoi kum ka jing penting pensmit kaba renti bat kaba nangjur persya ya ki jai penriu rit pai bat kham tam ya ki pai ringet Kristen